Shubor na Khyllem jong unongsan Hima. Kaway ka Rynsan Siej kabala Pynïeng ban Pynneh ye ki Jingpynitynnad na kabenta ka ayom syuti hasilantar ka PA Sangma Stadium hadakop Grey Stadium Tura kala Khyllem le si namara ka jingkdia ajong way usiet ha kaway ka liang kaba layalam siya ka jing sakot jang ka surok bat kaway ka kali kabala yat ling ba kala julor malumala kani ka jingjak la ja ha kapor kamba nyo ba jemen miet bat kita long kubor na kipulet kila pentep ba yamenta ladap ban penkhut ya ka surok amsham ladan manu ba mensaw ha katay ka jingja Glass. Yes, I'm with you. I want a man over there.